Tinggi layu pun ki request lesi ki betray kam surok. Tiki PWD department lingba ki contractor ki ai ni kerteng ki pan ki pas. Tiki donru ki ba shemjing ban yo ye ki pas. Ni ong da pi shemjing ban apply ka pas na ko office ka jongi pentep yo video jongi pentep SDO sebe jongi pinla ban yo ka pas na ta. Let's say ID ino proof iba pila ban pini iskung tho ya kata namar kibun ki kam ki ba don kam ban ya shahman. Sya ya kan 25% shipawa jongi kali ban ya. Shong ka to kali. Lada don ba check pi pentep pila chika construction activity. Ngin ngai ya pi namal ba ngai bagi breu kan syukya ya kan ni pila bela ban pendak pendiang hi hasen. Lalu pi kwa ban thok lalu pi kwa ban syukur ta kala ya ta ko moi. Kani ka self declaration system ka bu ya ka responsibility ka jingkit khli hat pa. Bagi don kam ban suthu ban ngim kwa ban pen ya pi ngim kwa ban pindu long ngim kwa ban pindu ya ka yo ka kot hindring don kam hi ban shemi ki drastic measures. Tingi la brief hai ki police ki officers jumi baro ngin long ki basuthu ngin long ki ba yaisha hindring. La don kinu ki ba pin ken la ni ki ba le bakala ya ki ni ngin ai ting ta ai. Pimla ban ong kualit pindu pavlok ng kualit Shanghai shani shatay kitu mi ong those are non essential. Ti khnang ba ipai ba kinyo alat la don kanu bekerja kinum ong bangim yo kali nisha ya kini